Te mynta sngi ka dei Sunday again. Te mynta sngi ngi leit explore noh sa da kawei ka wah. Te katba ngi dang ïaid ngan pyni phi ka lynti jong kane ka lynti kaban poi shane sha kane ka wah. Ki ong ba kata ka wah ka itynnad mo. Te ngi te ngim pat ju poi, ngi shu bud ïa kine ki nongïalam na ne na shnong. Te ynda la poi sha wah ngan sa pyni ïa phi ïa ka wah. Kine lai ngut, ngi saw ngut ngi don shadien. Kitu kiwei te ki don, ki la don shakhmat, kim la ap shuh. Kwah poi noh sha wah. Ine i kong Piolin from where? Pynursla dei? Yes, Pynursla. Badi actor, badi actor. Badi actor, badi actress. Te phi kumba phi i kane ka dei ka par maw, kiba ïa tih maw tharai. Te shaduh shane ym don surok rong shuh. Ka la dei ka surok khyndew. Bad i kong Sohryngkham, bad i actor na Sohra. Ngi hap ïa ïaid ïa kane ka lynti shibit, ngi la wan kiew ruh hap wan kiew hangne. Phi ine lei wan i nang hai wan phong lieh. Trai shnong wan phong lieh. Wallam ïa ngi shane jaka. Kite ki la poi sha te shapoh. Ite i Bah Symbol. Te ine ïaid kane ka lynti ka long ka lynti kaba khoh ruh khoh ram. Peit ne nga tharai por slap bah phi ka la kylla sha ka wah. Ka la wah ka la tuid um. Ka daw ka long kumne da ïaid. Kine ki lum sha Sohryngkham ki bun maw ha ma. Por maw ki ba ka shane shane. Peit kane ka lynti ka long kaba itynnad. Ngi la dep ïaid ki khoh ruh khoh ram. Mynta ïaid noh sha lynti phlang. Oh, ka poi hangne te. Katu dang ïaid te. Shortcut kan kane ma. Peit kane ka jaka mynshem, mynha kine kitu ki sngi ngi leit beit sha shiliang jong utei uwei u lum. Te mynta ngi wan sha shiliang jong uwei u lum. Te kumba phi i kane ka jaka ki bun kine ki par maw suda. And kine jaka ki dei ki landslide tharai. Peit sa ki dei ki landslide prone area kan. Ba, oh my goodness. Peit kane, kane twa. Man pyni. Peit kane, kane ka twa nan te naneng. Wah. Kane. Kam dei ba twa dei sha dei ba ka ïa tih. Tih par maw. Katei, oh, tih ksha katei ruh i. Peit ngi hap ïa cross lyngba kane ka, ayu. Ite i kong Pynursla i dang enjoy bad kane ka um shane. Ite i guide jong ngi nangne na shnong. Kane ka wah poi shapoh, kane ka wah ka la kylla rit imat dei ba na kane ka jingtih dei. Tu. Don jingkieng rit ta. Don ka jingkieng rit, ngi ong ka jingkieng khon. Ka jingkieng khon. Shatei ka don kaba heh jingkieng. Katu kaba pyni i ba tharai jingkieng phareng ba ong. Ka dei shane hot. Mo ta kan peit sha ki maw. Kine ki maw em ki dei kiba eh bha da phi tied. Da phi tied u tyrnem ruh ki eh ban pat kine ki maw. Ine i dei i Bah Pitbull. Te mynta ka sngi i wan shane sha wah Sohryngkham. Te i mut ban research khyndiat shaphang kine ki phlang bad ki syntiew. Peit kane, katei kane ka lynti kane ïaid nangne. Ba ngin poi sha ka wah. Te kane ka lynti ka long kaba khor khor ram ba kan pick up again kiba wan shane ban wan tih maw. Kumta hi ngi kwah wan peit ka wah bad ka dang wan shan shane. Ki maw ruh kiba bun rong bha. Ki maw kiba bun rong, ki jaka ruh ki kynmat ki bun wah. Ka mut shatei shiliang ka la dei Happy Valley na kumno ne? Peit ki lum ka dei jingitynnad. Te katei shiliang ka dei ka shatei sha Happy Valley kan. Ka dei ka jaka shipai kan ki jingte. Ka dei namar Happy Valley te ki bun shipai. Hooid. Hana. Ka ïing, la don ïing kan, la ba don, la don pak te sini kam ïa sa ra ba ong tu ïa ïa mene. Kali ni mene. Mano ba ïa wan shna pak shaduh shane la ma. Em u trai jong katai ka. U briew ba na ïa u te, ba na po happy birthday. Kine ki lum da dei ba ngi ïa peit na sha na jngai ki i kum ki lum kiba rit kiba i kumba ka phi la poi shane ka long la ba kumne kan. Te mynta ngi ïa. Ngi ïa bha ïa ur. Mynta ngi cross na kane ka bridge. Ngi cross na ne baroh khoit te nga try kane ka bridge ne hate ïaid antad namar ba ka long khih. Tang ba kitei pat ki la ïaseng ship. Ya. Wah, peit kane ka bridge. Peit itei la seng ship. Peit kine ki dei ki paralok jong nga na Mawlyngbna. Ngi ïa don lut hangne kylleng kylleng, peit kane ka bridge. Te peit kane ka bridge katno jingitynnad. Katba ngi dang sah shane ngi wan explore katba ngi lah. Te peit itei, peit itei. Peit itei dei shong shit ka. Peit kane ka wah, kane ka wah shapoh. Peit kitei te shatei don lieng, tip ka dei ka park ne dei ka pyrmaw ne ki ong hana ba don park. Te nga tharai ngin leit shatei shajrong hi, kitei ki la nang leit. Ngi dang ïa enjoy ka shondur hangtei ha bridge. Kitu kiwei ki paralok ki la ïa poi shakhmat. Peit katba trek shane katba ïaid, khlaiñ lut ka dur namar ba shit palat. Ka dang ym lah ap shuh ban poi sha wah ba ngin ïoh ïa jingïohi. Nga bad ine i wei paralok ngi sahkut shadien. Kita kiwei tam tip shuh la poi shaei. Ngin hap ïa ïaid nangne. Ki dei ki jaka ba dih maw phi da peit imat. Wah, te ki lum. Phi da shu peit kumne phi i ba ki don te ki dieng kseh suda tang ba da phi lah noh shapoh khlaw hi kan. Ki don kine ki dieng kiba long dieng met ne ki dieng khlaw hi mynta. Kane ka jaka tip ki wan ïalam shaei tang ba tynnad hi kane ka wah ruh. Peit shapoh jong kane ka, jong kine ki lum tip ka jaka aïu shane. Ki mut ïa shna something special, I think. Kita ki dieng la thung, kane ka pung ruh ka long kaba itynnad. Utei hangtei hapdeng ruh dei maw dohnud imat ki shna in a heart shape. Na ni mano kan poi pyrkhat ban ïa wan don, wan long shnong shane. And then hato ka dei ka wah kaba itynnad. Kane ka wah. Tynnad phi kane ka jaka. Dos ki la poi shatei. Nga te ba nga lap miet ban ring video. Te shim por ban, oh, sunflower over there. Ine la enjoy shong lieng hajrong jong ka ryngkew. Ha ryngkew. Ngin hap ïa cross na kane ka wah. Ka batang shi shi ba kitei. Ba shong shit. Ki. Kitei, kitei la poi shatei. Kane ka wah kam da khuid than, te ngin ïa leit da katei ka wah kan. Te ki leit cross lang. Te mynta sa kut sa mangap symbol ite da kren phone. Peit jingthang ïong ka dur jong nga. Ngan pyni ïa ki ngan cross kane ka wah. Nga ban tan ïa kine ki patlun shajrong namar ba hap ngam na katei ka um. Kine la cross. La jih patlun nga dep shitu la. La jih patlun. Kane ka jaka ka itynnad hi. Te kitu ki bah nangtei ki ong ba ka don kshaid shatei shaneng te ngin ïa leit wad. Jong kane ka wah, ka dei ka wah bah te mo. Kane ka wah ha jingshisha ka tuid nangtei. Ka tuid nangtei tangba ki la divide nangne shatei. Peit kine ki lum jingtynnat. Peit ne lum ba green. Peit tyllun dan tei dung hangne hapoh sa jngi. Ne ka wah. Kane ba ngi ïa wan shane te ka dei ka sien kaba nyngkong ngi wan explore shane. And then next ngin leit shawei ka kshaid. Sha kawei ka wah. Oh, wow, it's beautiful. Peit te ka kshaid te. Peit, peit te ka kshaid ngi la poi hangne finally. At least we're getting something. Oi! Doi te la dang ngam um. Symbol. Te ki shong shit. Tangba ki maw jong kine ki wah shane kan ani, ki bat jngan ki jat niat. Video. Wow. Ki nud la kita dei, la jrong tam kane la. Jam te. Ngam nud jam. Nud la nga te nai. Jam, jam. Woo! Jylliew. Jylliew. Jylliew ah. Jam. Wow. Peit. Ta kan. Peit ngi la wan phai mynta na katu ka wah. Bad ka slap jur mynta te. La jhieh lut baroh shi briew baroh shi rynïeng. Peit ni dosan Mawlyngbna. Te in sa pynrung free ïa ngi da ngi la poi sha Mawlyngbna. Sa wat ini u guide. Sa wat ini u guide da leit sha Mawlyngbna. Peit slap. Jhieh lut. Wah. Peit kita kiba ïa wan lem. Hello, la jhieh lut dei. And then those kids ki dang ïa ring video. Oh, shandur hyntai. Shatri ba ïoh scheme na i Honorable Chief Minister jong ngi ma. Very what? Giving me this opportunity. Shortcut. Pan ïa la mini. Ngi la jhieh lut dei. Peit ni ruh la phong. Hoodie beit kum cowboy beit. Ngi la ïa jhieh lut. Nga ring kane nga mut ka raincoat la tama. Jhieh lut kumne. Ngi la jan poi sha camp bad ngi ïaid u slap ngi la jhieh peit kine. Tu barak stri ruh don, tu barak raincoat. Ite da ka jan. Ite ini, ini ite bijat ni kut ni kut. Ah, ngi shong shit ngi te wan sah shane. Ngi la jan poi. Not exactly sha camp kane ka. Ïew Sohryngkham dei kane dei. Te nangne ngin ïa leit sha camp. 5 minit dei. Peit nongkup shatri, nongkup jaiñ. Ah, peit. Hani. Te ki la ïashem da towel. Sa shiphang la jan poi hi. Te nga jih palat. La jur ka jingkhriat. Te ngam lah leh ei, nga hap ban bam na kwai. Bad kane ka dei ka sien kaba lai ba nga bam kwai. Te. Peit ngi la ïa jih ngi arngut. Ngi la jih lut. Kitei te, ap ngi ai phi kitei da ka stri bad. Kitei. Jai stri.